Hagane ka por isim hagane ka kabu numba hoi news ban pensungo ya ki katu kat netli ki mat ki ba don kam nagaliang jonga kum u nong mi kmat ki bang sungo ban pensungo ya ki pai ba nong chong chnong jong ka ne ka dong ka thang jongi hagaban kong so ban ai ko ble ya ka jing tristom jong ka sarkar jilla jong ka district administration prepare apo ka jilla ka jongi khamtam ya ki rang ba snong ki dorbar snong baro ki balaya tristom ki bala ai ni trilang bat ka sarkar na ka banta begini ya kun ya unia u yang jingpang covid-19 kumba la ban smutu ha ke jingya inti ke jungi ha ki ka to ka ne tli ki ni ki banai ki la le ka jing jinjar ka bagi ba ki la syam ki jing ki bubun bat kum ta te kumbala ban sutu organe kapor ka thma ke jing khun ke jungi kum ki ba yaw ne kunyang jingpang covid-19 ka thma ka ba kham khrau kan long nang ni sakhamat hadin ba ka lockdown kan kut na kaliang jong ka sarkar kan sedang ban pensunjur ya ka lek kawan bat kiwe de ki jing don kam apo ka jela berkeri ke jungi bat hagaju opor hadin ba kini ki paranok songsunong ki jogi lagi de ki kena pule lagi de ki batrei sabar jong ke jela ke jogi plus dang bonwan phai ki snong ki thau ki jogi ki de ki bahin ki basem ki porlok ki perjor ki jogi ha ka ba kum ki nong songsunong ki de ban sim khia kum no ban yada na ki jing purstet jong ne kunyang jingpa ha ka bide berkani ngasngo ban ai jingmut na ka banta jogi ki nong songsunong kalong ba kaba kongsan kalong khamtam hagane kapor hadin ba kini ki parlok ki jungi kumulong mene ki bala amde ki bapule lane ki batre sabar aba kinwan sale ki jong ki snong ki thau ki jong ki nginyele kat bala ban quarantine lane ban shong yele de ha kini ki jaka kini ki quarantine center ki khot ha ki community hall lane ha ki school ane haki nu kinu ki jaka ke bang snong kala penbe khamtam haki nong kendong ki jongi ki ying ki sem ki jong ki tu ki parlok jongi ki bawan phai lese kimde ki bada bet tabiang kim don sibun teli ki kamera ban quarantine yele de hang tu kamera lese ki la ban ya kendu i bahing ki basem jong ki yeng asem apor bathia min mi lese ki hab ban ya thia lang chi para ane bagi kimi ki pa bayi ki bahasem namar kata soben kentu ya ki dorbar snong soben kentu ya ki bayi ki bahasem jong gini ki parlok ki bansawan ngin pediang ya ki daga mensim ki jing snoi ki de ki parlok ki jungi ki bayi ki bahasem ki jungi par snong par thau ki jungi hendri gini le kat bala ban pensa ya ki ha ki community quarantine center kamut ba kitu ki jaka ki ba ki snong ki la pen kre terpak ban i gidan sibon ki dor bar snong ki bala pen kre om tang ha sorwat hanung kendong jungiru ha ki ba ki la pen kre la kala bende ki school kala bende ki yang dorbar kala bende kono ki jaka ka bom don mono besa ka ba ki penut kam bat ki la pen kre pan pensa ya kini ki berangwan abar khamtam ya kini ki perlok ki jungi ki berangwan na sabar yo menot East India ha ke bagi dan sibun ke banwan ha ki disengi ki banwan te nomor kata ngosmo ban kentu ya ki bahing ki basem ya ki dorbar snong bikin sama ban simkhia ya ka sarkar khamta bahkan de bandon ka clear instruction ni sutu kamlong ka besuk ya ka sarkar ban quarantine lut ya baro ha ki institutional quarantine bagi khat namar kata don kamban ya don gajing trilang hadu ki snong bithau de ta gadau banga snoban kentu kat bala ka sarkar ka de ban pensa ya kini ki bawan ka de ban pensa ha kini ki quarantine ki ba ki center ki ba ka sarkar ka pen kre bat ha ka ju ka por ya ki dorbar snong ru kumju ha ba ki tu ki porlok ki bahin basem jongi kin poi ki snong ki thau kin pensa ki ha ki tu ki community quarantine center apo ka jing pej jing khmi jong ki tu ki committee ki bala de banthum ka bangitip kum ka community covid-19 management committee ka badan haman laki snong bat ngi scam
ba da gajing tre shitom ba gajing ya trilang jong kirang ba snom kidor ba snom in la ban ye khun yaw ne yang jingpang ba na kaliang jungi kum kinong mikmat ru nasngo ban ai ban ong ne ko pot bagin ai gajing trilang nilai jing trilang na ko po so por ba sorkar ba kumju ba kidor ba snom ru nang ni sekpan kum bagi la ju tre ki por belade nin nang tre yang ka ban sngo ru ban apil na kaliang jong akum nong mikmat jong ka nong po no si ya ki dor bar snong ya ki orang ba pin songo ba ban pentip lem manangi ru teng teng ngimla ban tip kan ngut ki dang don ki bawan ha ki nuk snong ki lawan ngimla ban yo ki detail baro tendri ni kerpat hi ya ki nong ilam snong ba pin songo ba ban pentip mana kaliang jong ru kat ka bangila ai bor berit ngin persang ban yarap ban penbiang ya kabam ya kadi nalor ki baka sokar kala penbiang na kaliang jungir ni le kat bala ai bor berit ban penbiang ni jing don kam kanang bengin la ban yakun ya gajing sapriang jong ne yang jepang covid-19 ha gaju ko pot ngasngo ban apil ya kinong song jungi kumbangi la tip hi uni khonyang jepang jisin baulawan undon ha kaneka perthei bro ko we ba ga jela ga jungi nomla ban pendu jisin pendu yu ten mar kata ni de ban long ki bala khre ngim de ban kensting dalile hagaju ko por ngimde ban kinsting hagaju ko por ngimde ban ting palat la ni bengin long panik de bengin long jai ngini khun da gajing suthu jing mut ba da gajing start ba hagaju ko por ngasngo ban kerpat kumol ong mene bangin hap nang ni sakmat hadin baga lockdown kan kut hadin baga sorkar kan penjensur ya kan ki lockdown de kade ka kamram jungi bangin bud renti ya gajing batai jong sorkar khamtam ha ka wede bangin dengi ki mas ngin i jadi nilai i jadi sibun ki parlok ki jungi ha bagi mi i sesurok celti sesengkin ceyo syahat kirang don sibun ki bom deng mas ni dang kinsting namar kata kamlong kane paran chong snong so ban api lepi kisin bagi mi na ying ngide ban deng ka mas ka ban kong ka ba ar ka long ile kat bala ban thet ki kiti ki jungi kalau ngimla ban thet ginta da ka sanitizer ba bangin kiar da ka ba ku beli kiti lene ka ba kta ye ki jingkhang ye ki railing ye ki ni ki benta ye le ban kiar ban kta ai ki ba ka ba lai ka long ka ne ki jing penjengai i we ka long ba kongsan ba mar kum lo ong mene uni kunyang jingpang jisin bola don nginom la ban pendu jisin pendu ndringin hap ban penmelin ye le de bangin im bat we have to live with the virus mar katangi hap ban long adakar ha kom im ngejung gide ban deng mas gide ban sakti na ko por ngide ban penjengai iwi ni kat bala ngit scam ba kum kinong snong la ngin la ban budenti gide gijing batai ngin la hi ban ye khun yaw ne kunyang jingpang lam ba gijing duai ge bangin bu bo ble ndon kat ba ya ka ne ka ri ba gijai driu ko ba ki jungi bless you